we will follow the procedure of TASC. JHADC MDC Barato Mukroh Aiborlang Shadap has urged the state government to strengthen deployment of police forces in the villages along the interstate border with Assam. While speaking to reporters here on Friday, Shadap informed that deployment of Meghalaya Police in the border areas is very less as compared to the presence of Assam Police. Ha jingshisha la dei ban don ha Mukroh, ha Sabah bad ha Barato la dei ban don mar mar shi company ki sipai ryngkat bad ki tiar ki tar. Kaba i sngew sangsot shuh shuh ba ha ka Barato outpost hi, ka sorkar ka ai tang kawei ka kali. Ha jingshisha ban beh ïa ki crime ne, ban beh ïa ki emergency case ne, nga kyrpad ïa ka sorkar, MDA 2 jong ngi, ba kan sngewbha ban pynbiang ïa ki tiar ki tar, ban pynbun ruh ki sipai sha border, ym dei ban pynbun sipai ha sor. Namar balei, lada ym don ha sawdong jong u pud u sam, ym don nongker, ym don nongïada, shaei yn ïa poi? Every time